Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka long kaei kaei kaban pynsngew sarong ym tang ïa ka jylla hynrei khamtam eh ïa ka ïing ka sem bad ka kur ka jait. Ha kaba ha ka sien ba nyngkong u heprit Chamcharming Suchang ba dang 6 snem ka rta u la jop ïa ka jingïakop ba la ai kyrteng Global International Little Master 2024. Une u heprit ba dang 6 snem ka rta u dei ba shong ba sah ha ka shnong Lapalang Shillong. Uba dei ruh u khun jong ka Kong Rihunlang Suchang bad jong u Prince Chetri bad uba dang shong klas 2 ha Laitumkhrah Presbyterian Higher Secondary School, Shillong. Ïa kane ka jingïakop Global International Little Master 2024 la pynlong ha nongbah Kathmandu, Nepal, ha ka 28 tarik u bnai Lber haduh ka 1 tarik u Ïaïong mynta u snem 2024. Une u heprit u la leit ban mihkhmat ïa ka ri India ha ka sien kaba nyngkong bad ban ïoh khur ïa kane ka jingjop. Bad u dang khmih lynti ba yn dang ïai trei shitom bad ruh ban leit ïashim bynta shuh shuh sa ha kiwei de ki jingïakop. Ki kmie ki kpa ki la ïathuh ba ki la ithuh ïa la u jong u khun ba u don ïa kane ka sap naduh mynba u dang dap tang 4 snem ka rta. Bad kane kam dei ruh ka sien ba nyngkong ïa u, hynrei shuwa kane u la jop ïa ki katto katne tylli ki jingïakop. U heprit Charming haba ïakren bad ka Batesi TV u la ong ba u ju sngewtynnat bha ban ïaid hapoh rynsan jingïakop, la ka long ha kano kano ka bynta jong ka jingïakhun. Shuh shuh ki kmie ki kpa jong u ki la ïathuh ba ki shem shitom namar haba ki leit ban pan jingïarap na ka bynta ban bei tyngka, ym shym la don satia kumta, ki hap ban pynlut hi ïa baroh ki jingdonkam. Phi kyrteng ïa u bah? Chamcharming Suchang. Phi leit skul ha ei? Leit skul ha Laitumkhrah Presbyterian Higher Secondary School. Mano ba pynshlur ïa phi ban leit shim bynta ha kane ka jingïakop Little Mister? I mummy bad papa ïa nga. Kaei ba mynta ba phi sngewtynnat ha kane ka jingïakop? Haba ngan ïaid. Ïaid. Kaba phi leit haduh ka eh ne ka suk na ka bynta jong phi? Ka eh. Ka eh. Ka eh, kumno phi lah ban batai khyndiat kumno ka eh? Ka eh ba ngan ïaid. Te ba nga la ïaid bha, ba i mummy papa i la pynkai nga ba ngan ïaid, ba ngan jop, ba ngan pynkmen ïa ka Shillong jong nga. Te kaei ka jait jinglehkai ba phi sngewtynnat? Ba ngan lehkai bol. Lehkai bol. Mynta phi shong klas aïu? Klas 2. Klas 2. La ju shim bynta sha kiwei kiwei ki jaka? Kum ha ei ha ei? Ha Manip Production House. Ha? Bad Face of Shillong. Bad third ka dei jong ka Fashion Week. Baroh khoit phi jop ne? Ba nga jop. Baroh. Okay, good boy. Yes. Yeah. Give me that energy. Nga sngewkmen shibun kein ba kawei ruh ba nga ïoh i khun kumne iba stad ei ei mo. Ka dang rit ka snem jong i ruh. Sa kawei ruh nga kmen ba don kat lem U Blei ruh bad nga kumjuh. Sa kawei ruh ba i lok ruh support bad kein mo. Ba leh kiei kiei. Te kawei ruh ba ha kano kano ka shu ba i don ruh, ym dei ba ngi pynbor ma ngi, i leit hi, i ong hi mo ba to ngan pyrshang beit ba ngan pyni beit kata ka jingstad ba i don kein. Nga sngewkmen shibun ba ban ïaleit lang bad une u khun shaduh shatei sha ka Nepal kein, ba un ïashim bynta ha kane ka modeling. Sa kawei ruh kane ka show ka dei kaba heh jong ka Global Man and Woman International 2024. Te sa kawei ruh ki bun kiba participate ha katei. Te la ka jong ka jong ka ri kiba ïawan ba heh ba rit kumjuh. Ha kawei ka liang nga dei kmie nga lah ban manage mo khamtam ïa ka talent kaba u don. At least nga ai por ïa u ruh ïa ka kot, ïa kine ki jinglehkai ba u don, khnang ba ngan peit kein ba u lah ne em ban ïa ka kot ei, te nga tip ruh kumjuh ba u lah ban manage hi. Te nga kmen shibun eh ba u long u khun uba stad, uba pyndonkam bha ïa kiei kiei baroh uba u kwah mo. Ka sap kaba i khun jong nga i don ka long ba ka kot ruh ym dei i long ba iba bieit ei, hynrei te ynda khreh kot ruh tang shaphang i lah lah. I long iba smat ba sting mo. Te sa kawei ruh ha kane modeling te naduh mynshuwa hi ba i leit te i ju ong beit te, mummy papa, nga kwah leit ïa kane namar ba kumta kein ba ngan pyrshang mo, tip nga lah ne em. Te ngi kmie ki kpa ruh kumjuh ngi pyrkhat kein, to at least ynda ai ka por i shisien ba in participate ha kane mo, ngin peit ba i biang ne em kata ka jingstad, te ngi la ïohi pat ba i la jop. Te kawei ruh ba im lehraiñ ba im ei mo, i bun ha kata ka confident ha i. Te ta ka daw ngi kmie ki kpa ruh at least ngi support bha i. Te sa kawei ruh kumjuh ba katba don hangne hangto, te i la shu ong beit to, ngan leit beit mummy papa, ngi shu pyni kein long i, ki don ba khot i ruh, te ta ka daw tang kata hi. Ha ka rwai ruh i nang bha ban rwai mo. Te khamtam ki English i nang rwai, te Hindi ruh kumjuh hi. Hooid, nga sngewkmen bad nga tip hi ba i khun jong nga in nang leh kham bha shuh shuh, bad don sa kiwei ki show ruh iba in sa participate. Te sa kawei ruh ba in pynkmen ïa kane ka Meghalaya jong ngi, North East, ba i dei iba rit tam ha kane ka Meghalaya. Te ba ki paidbah ruh kumjuh ba ki la ai jingkyrmen ïa i, i la support ïa ki. Nga kwah ban ong ba i lah ban pyndep shuh shuh ha kane. Te ym dei tang mynta ruh, haduh lashai shi ba i la heh ruh kumjuh. Te in dang pyndonkam beit ïa kane ka sap bad kane ka jingstad kaba i don, khnang ba in pynïohi nuksa ïa kiwei ruh, ym dei tang ma i, at least kiwei ruh ki kmie ki kpa, ym dei ba kin ai tang ha ka jingpule mo, khamtam ïa kine ki modeling i ruh, namar ki duna ha nga i ha ki Shillong, Meghalaya jong ngi. Te ta ka daw at least ba ine i la pyni mynta, te nangne shakhmat ba kiwei ruh kin ïohi kumjuh ba kin dang pynkmen mo. Ki bun kein kiba ong kumta, long ba kane ka modeling ka dei jong kaei, ka dei tang ban pynlut por mo. Kam don re ha kiei kiei ki jingkiew kein long. Te bun kiba ong ba tang ha ka kot ym donkam re ban leh kane kato kane kato, shu pynlut kai ka pisa mo. Te shu pyn shane shato. Te ta ka daw ngi kmie ki kpa pat ngi kwah kein ba kata ka jingkren jong ki kam dei ban pyndaw ïa ngi kmie ki kpa mo. Te ngi kwah kein ban pynplie lad ka lynti mo, ba kam dei da ka jingkren jong ki ne ka jingpynsngap jong ki mo. Te ngi kmie ki kpa ruh ngi sngap beit bad ngi concentrate beit kaei kaba u ong ma u. Ngi ong to at least un da jop nangne, ngin pyni shisha ïa ki ba kane kam dei tang ka jingkren ka jong ki ba long, kam dei re mo kane. Te ta ka daw te mynta pat ngi la kmen at least ba u la wanrah ïa kane ka jingjop, te baroh khoit hi ki la ïohi ba kane ka modeling ka dei kawei kaba pynkiew, ym dei tang ïa ki shynrang, kynthei ruh kumjuh mo. Te nangne shakhmat ruh naduh kiba rit haduh kiba heh ruh ba kin dang shim bynta ha kane ka modeling kein. Hadien kaba ki la dep kren beiñ long ba ngi khlem pynsngap hi re ïa ki, ngi ïaid beit sha ka lynti kaba dei, bad kawei ruh da la dep kren kumto, te khnang ba kin sngewthuh kein ba ani u khun shisha jong kitei mo, u la pyni shisha kata kaei ka sap kaba u don, bad kawei ruh ba kam dei shisha kane ka modeling kaba shu thok mo, kaba shu pynlut kai tang ka pisa ne ba shu pynlut kai tang ïa ka por. Te sa kawei ruh kumjuh ba mynta ki la ïohi shisha ba u la wanrah ïa kata ka jingjop. Khnang ba ki ruh ki la ïohi, nga tharai kumjuh ba u dei shisha u khynnah uba stad, uba don hi ha kane ka talent mo jong kane ka modeling. Rem te im pat ju rem hi re, te naduh ba i shim bynta te i jop beit. Te ka jingshlur ka jong i ruh naduh nyngkong ka sngi hi mynta ka dang kiew, ka dang kiew. Te ym don hi re ka jinghiar ha i kein long, katba i leh at least i pyn confident beit ïa lade. Te ym don hi re kata ka jinglur ruh ha i mo. Te nga kwah shuh shuh kham bun ba kane ka jingdon confident ha i kan don haduh lashai sngi da i la heh ruh kumjuh. At least kiwei ki, kino kino ruh mo, ba rit ne ba heh ne. Te ha kane ka ri ka jong ngi ban pyni nuksa. Te sa kawei ruh ba khamtam ïa u ruh ba un pynkiew shuh shuh. Te bad lada bun kiba support te u kumjuh ruh u kmen mo. Bad ki paidbah ruh kumjuh. Gone, that your love is gone. Thank you. Ka message ïa ki kmie ki kpa ka long ba ngi dei ban manage ïa ka por ne kiei kiei baroh ba ki khun. Ne dei ban sngap ïa ki khun ruh, at least kiei kaba ki kwah ne kiba don ka talent ha ki ba ki kmie kin sngap, kin ai ki khun ba kin pyni kata ka talent khnang ba ki kmie ki kpa ruh at least kin ïohi ba kin ïa shim bynta ha kine kitu mo. Ym dei tang ïa ka kot ruh ba kin pyllait por. Te sa kawei ruh ba lada ki kmie ki kpa ki ïeit ïa ki khun, kin ïa shong lang, kin ïa pyrkhat lang, kin ïa discuss lang mo. Lada ki ïeit shisha ïa ki khun te kaei kaba ki don kata ka sap. Te ngi ki kmie ki kpa ruh ngi kloi ban ïarap ïa ki khun lada don ha kino kino ki jingeh ruh.